Ki khynnah skul ka Tep Kyndait Government Upper Primary School tu ber Kmaishnong ha ka pratar ke jemang kalami surok ban Ialap persya ia ka jing pendan kam ia ki jingdi bat jing bam duma ka balong shibenta ka World No Tobacco Day 2024. Kane ka jing mi surok ka sedang na pelau ying skul bat ya syabarok ki kentot jong Kmaishnong kumjuk sya surok ba National Highway hapo ka jingalam jong umar ribat upde ha ka jingadan lang u headmaster kinong hikai bat kinong tre jong ka skul baro. Ki khynnah skul ha ba shimbenta ha ka jingyat pat ba kila perta say no to tobacco. Lata ru ya ki dor sya ki kenro ki batho uduma kta tang ya phi marwe henry ukta ya baro ki badan hasenda jong phi.